Keblaya pi ki viewers ki pajba nong song snong jong kani ka jela jong kani ka rikasi jantia jongi te menta ka sngi ngadon hang ni hapo sor jowai ta ka jing seu kia habang ayu I ya kani ka current situation ka I ka balong hang ni hapo ya jowai menta mo ki pajba nong song snong jong kani ka sor jowai ki ya kendu ki mat ke jing habaya dei bat ke jing lang jong kini ki jabo pat ke jing pemla jong ke sorkar ban wan rak solution pat bun ki pat ba kila ya keno ya ki pat ba nong song rei ngim tip pat ya ke jing isya ke ke bodon selendat rei mentang aso komen pat bangayo ya kalat bangan yo ban ya kendu ya uwei na ki riu rang ba I balaksan hang ni hapo ke sor jowai pat I balak deiru I MLA ki MDC balak syong thaj hang ni hapo jowai constituency pat idei ibalak jubat deng ru ha ki kam minister jong ka sorkar jela ha ki por ki mensua te rang ba ngakwa ban bapin pen itu ila dia mo khmat jong ki pajba ka kerteng jong pi nang ta ka jaka syong ka jaka sa ka bapi syong pisa mentah ba ha ka jing ya dai bat ka jingwan jong pi ai khublei pi na bar bapi wan ban keli jing keli nanga bat bapin pagpikwa ro bangan pen ito daladi aladi hoi ka panangkong ngapi ito yipi bat ya giwe pat ki bom juye isu nga ada ba sing bule wala julong ro MDC balalong ebele balalong MDC kumba safin sau tem mo kemut apos nem ebele ro arten lalu julong EM, deputi CM, but CM ro di se council. Hoi. Manalo nang ta ngalalong payba gila jet yang aku MLA, ni ka hakatu ka por ka di ka 7 July MLA ko sisi. Menta ka lalong ka 2 July MLA ko sisi. Tingala kila jet yang ngalalong ro minister, hakatu ka por. Minister jo ka AP bat mensua. Nungkong Maria job ngalong minister ngabat ing industry. Hadin ngabat ing PG. Badha ka baar ngabat kumu first minister. Bat kiway pat ki portfolio ko barit. Te ha ka jinga dai bat ka de ka jingjia ka bamanta. Ba phila kali jingkali na nga ha jinga dai bat kini ki jabo jabain piong. Bat gini ki jingjia khalia ki balong ki jep ki jhur ki balum ki balalalang ha gani ka sorba juai jung dai tang hayang musyang galane ha kaleng ki jagaro kala don ki ni ki yew hang to ning tai ki ni ro kila jele gini ki jaklia balalong ki jur ki jap bat kila pelong ro ka jing sma iutung ha ji syak ki balek ki bayai na ro jong gani ki set ki kemut jong ki akin bias solution Tenalorang taruh kani haging si siakat kum ke polisi jauh ni Prime Minister Modi. Wadai ban pangkoi ya gijing ki sem ya ki chnong ya ki thau ya ki eu ya ki hat bangin like na utau corona. Ubala apen serkai ya ka percaya bro agawai. Hoi. Bat yangiro ginong song snong ha gani ka snong juai bat ha ka konsesi jongi bat kari jaintia bat ka mekale abro agawai. Hawa kejingan dari jongkan ni mensua hakapor mengidang long MDC baru akan ni namaringi la konstitusi ya ka tahun komiti. Hoi. Apa kejimpai jongi di desa council. Bat day ka tahun komiti kapala pungkot ya gini ki jingja klia baru. Kim tu don kum gini ki jingja klia ki ba. Wan hayew hat agi chnong ki taw jungi namar ila bo ligi ka liban lekit na barok ki dong jong ka chnong juai bat kumju ro ban lekit na yew na hat dan re ha ka por bagi long MLA ro hai ji si sha kila ayu ye kani ka town ayu kani ka municipal ha ka ta ko por nga pasya ka municipal Percaya ka municipal. Nga percaya ka municipal namar nga suto ko municipal yo le si kan namla ban le ki babahatam na banta. Kipagba nong song jwa nong song sunong ka
ni ka Sor juai. Senong juai jongi. Dia namar kata ngi ibadang dei di si council daga jinga trilang jong gerang ba senong. Daga jinga lay trilang jong ginong senong. Ila ban pengkoi, ila ban penbha. Yagi eke berkhoi ban ngi kwa ru bagi nong tray business ang ni kin tray higi berula jong. Hoi. Man ngi perkat ka municipal ka la ban ai jingbit higi pat. Kebala ru ban ya kamai ban kini no ya kom bagin kam do lat kini ginong song jongi. Ni kwa ban kin tiu ya kajai menteri jongi bagin nong kibri ko badap ke biang bang ko hai. Nam bagi business jong piru namar kata ngi kwa baga ni ka chnong jongi kin hab ya po ga taung komiti. Kenang ba ka disi council kan pek namar baro gi jaka puta ga business ka ai license ka disi council. Ni kwa ru baga disi council ka yai pek kita ki bahkan ai ya ki teri bahkan ai ya ki jingbit ya ki nong song bagi ki tre la ka jong ka Te ha bayadai bat kani ka jingjelai jong niu jehap hang ni hapo sor juai. La tangi pet ki pat ba ki keno ong ba kadai na ki jing persyak jong ki nong song snong. Ha ka ba ki nom song snong kim ailat ba kin lej bread la ni kin lej buk ya ketu ka jing ya ketu ki jur ki jehap ki ba jabo. Te nak liang jong pi ka try ba phin pen sai lam mo khang pat ba kin so thu. Let's say ki pat ba ki su thu bakla ba kadai ki jing persyak jong ki pat ba. Let's say don ki snong li ki bala sak keno ba ki snong ki badang sadin ki bompat sai. Let's say ki kata kadai ki jing perkat jong ki pat ba mo. Te ka ki jing pen sai jong pi mo khang ba ki pat ba kin nang yo jing sai kin. Fi ki pat ba balai ki persya mo. Ha ka jing su thu jonga. Namar pinwan ra ye gini gi jabo jabain kini gi jingja khlia gi bangwan nang ni gi basma iutung pin lek berat lagi sinong gi tau jok ki kumno gi lesha la da hapa ka sor juai ru pimla ban pengkoi pin lek berat lagi sinong pada manu ban pengkoi pat ha pengkoi manu pengkoi ki to ka sinong Hoi. na kata ka daw gini gi kinong song sinong kim snow day ba ani ka jabo jabain kan wan hagi sinong jok Snong ki. Hoi la dangila ban pungkhoi ya ka ban penlong ya ka hang ta ka dur jong bakan lokas bo lo ka mata ka yu gi la ban mara gi machin gi bala ban pungkhoi pen baha pen miet ya ka ni ka jabo jabai kata ka mon manun persya repisuan berat kulmar manu malaysia Hoi. Kamu kat kamu dadai ma piro ha ka senong jong pi pinam sya Hoi. Kata telat tikna. Ha. dia namar kata ngide mas ngau thu ro ha bangile e bara khoi ngide mas ngau thu bai ka ga bangi wan ra kam dai ban pen sniu dur ya gi snong i tau jong du pat Kadai. Te haba kumta thai nakaliang jong pi mo. Kumba pila dei minister jong ka sarkar jela ki por ki bamensua. Pila long komi ki EM jong ka JHADC ki por bamensua. Pila long full experience let's say haba ya dei but ke jing ya dei jong pi bat ki pat ba mo. Te lani ban what solution nak benta ki jing jong pat ba mo ban wan ra kata ka solution. Te haba ya dei bat new try ka ka suggestion lani ka ka solution la dei ma pi ibadon ha ka jaka ban la ban sim ya ka senjam ban yarap ya ki pat ba. ni nga perkat kumni na dangi lalong magi ginong mi khawan kata kamut kani kan namlong kumba ka long ta ka sinong jogi kan khoi kumba ka khoi manswa kan salong ko ba khoi ka basuba bat ka ba ai jikar men ro ginong song sinong namar ni so ko ba ni ka jing jakala ka long ka bawan ra ye jing pang ke bahar Hoi. ke bahar ko de namar kata hakarukom perkadi balada ngilong ginong mi kamat kam don jing ban le gini ki ban bungkoi ki sinong bitau namar men suar ngilalong ginong mi kamat ngalalong ministra Kam judon kum kani kam judon kumpani dam don kam ban batai ka ka kam jogi ke begini bale ngila de ble te ngila de ble ngila de bungkoi ya ka sinong ka tau ka por bangalong beli ngalong ministra ngalong artem gum beli ila da pengkoi ya gini ki pengkoi por mengalong kumu MDC ro gi Southam la long EM la long deputy CM la long CM takamut kini baro ni pengkoi ya ka sinong ka tao te menta pada gila long kini te kala jia gini ki jing jia ki bala pen siau si jadi pat ba. ya gi nong chong chong baro
Bagala pensau si ro ya kinong song chnong jong ka rijai tia. Mar barok ki wan yau hang ni, mar gani ka dei ka nong ba jong ka rijai tia. Unta barok ka business jong ki wan ki ale business hang ni hayau ha hai barok. Tari ka bas ngau ka ba sengau si ban yo I ba kinong mi kemat jong ni kim simla le ka kam ka bagi de le. Pila banya tu lingkot mo habaya dei bat ka ai ka kam ka ba pila le nam ta gini ki ka sor juai bat ya ka ni ka Janti Hills. Pi ha ka por bangalong UMDC. Te ha ka por bangilong MDC ka to ka por kala don ro ka jingkwa jong kinong hikai. Namar ni ha district council menchwa kinong hikai ki school baro gini ki LP school ki haba po ka district council. Tare kinong hikai ki kwa ban late ka state. Ki bangila tung gide ki DC LP school teacher. Te gini ki kwa ban late ka state. To na don ka jingya ki ka ba sirkai ba. Hang ni po jantia ha ka por magalong CM di giway kata kamot kila don ka ching siat ye gitu kinong hikai. Iba pli kila don ka jing isnay. Din re ka por bang Maria take over lani Maria chimti kum UCM ki wan kinong hikai ki kreni nga ang phi bila long CM pila gumno. Ngong phim dan kamban kuslay. Phim dan kamban kuslay pi ko ban le ka state. Pila ban le ngan pass ga resolution ha ka session and pass ga resolution ka ban pelai no e phi phin le ka state but nda pila le ngan seng de giway pat ki DCLP school. Te dala po ka session nga wan ra ka resolution nga pass ga resolution ka ba pelai ye tagino hikai ki bakwa belujulong di DC council school ni pelai no e ki bigilai satai khalang ba kinhun ya lade adin bigila like ni sang pat dagi way pat ki school hakata ka por mga ong ki bangin sang dagi way pat ki DCLP school yung nginam siya ng Pimdan Hawk ban persya pi ki balakwa balay sa state like sa state balay putut penwid ya pi yun ay lahat Andray ka ay ka ba ngikwa pa de ka DC council ka don la ka hawk kat kum ka constitution yo ka schedule ni ki DCLP school ki haba po ka DC council. Namar ka tangila ban seng ni school but ban ay ka may jam yagway pat kinong hikay hakit ki DCLP school ban solve ka unemployment. Kata ka de ka rukom perkat jo nga ka to ko por ngalong CM seng ki DCLP school ha kini gidong kisnat kini gichunong kitawag bomdon school but ngadtung ya ginong hikay nakabanta banirap ya gibriw ki bala puli putit ki bala don kakardan ka babiang ban hikay ya school ban punyo kami jam gi konsam la jong ka rijay dia te pi mensua por pi long minister pi bat minister jong ka department ayu por mensua kabanang kong abat kumu in charge jong ka industry de haswa bagan long kumu minister industries ngani to yupi dagi pau snab manswa baro gitu ki officer ki bala dai yo promotion ki claim yo promotion Maria long kumu minister kata kamot ngalakot yaki officer bat ngalakli ki problem ki jing jong ki ya to yang ai kani bagi kimla ban ai promotion ha kata kapor ka swa bagan long minister Tengok orang tua kata namar ba kamdon cike kata ka promotion ni pi. Kai ka cike kamdon cike. Ngana ya promotion ni pi. Hapok hadway banang nga clear bro yo promotion ni officer. Tagi de ka kam ka banang kong bat kibai pat ki kam ti pila sing to ku industries minister kata ka mut ki pon ki kam ki ba. Le mo. Ndray haka por mga bat kumu minister jong ka PHE ba bring long chief minister. Ba bring to wa bring habaw la long chief minister ka to ka por ka wan ka ni ka jingya ka jia hapdeng jong ka Karnataka bat ka Tamil Nadu te haka to por ka jingya ka jia jong kini artli ki state badon sa south jong ka India te haka to ka por de prime minister Bihari Bajpayee
Tauba beri ngamtip na kay kadaw pa no yang abangan represent hakata ka meeting na magidon kikot yang meeting jong Chief Minister banyak keren sa pangkata ka sa pangkata ka jing jong kini ki artlig state haka jing debat ka wa kabri. Wala pa yang abangan late attend yang kata ka meeting ban nga lara apat de kini ki scheme ki project hakata ka meeting. Ngam simla keren hiru ya kata kajing kajian namar ngam sutu boleh pihak kajian tu namar ngisani badai naneng ukam ya umur ni ga utai badai sa trai te ukam dunai te ngingi sutu bae kata amdan kamban keren kata subjek nga keren nak bata ki scheme kam tam kum minister ka PHE bat ki we pat ki scheme mata gini ki we pat ki development. Te hakata ka yung alawan ra gi scheme kum kani ka scheme na kabanta ka Juai water supply scheme. Bat kani ka Shlong water supply scheme, bat ka Tura water supply scheme, bat ki wei scheme na kabanta gi wei pat ki Chnong hapo ka ni ka state jongi. Laban ho garu kasi janti abaro ka wei ka state. Ra kita ki scheme bat ki wei pat ki development. But nga keren ya kita ngam sem keren ni kajing kajau nga keren ya kata subjek. Bangi ma kalia gidang duna ba ka development kamtam gini ki water supply scheme ki bangabat mga kumpisi te kemud piyok kalat ban lit pensngau ki jing tam jong ka sanction no igani ka bangi ong gani ka scheme nang tay namungot. Ban galala ro ban pentre ya kata ka Shlong kereta water supply scheme. Pikan mau yang nakapor jong ba nado kapor jong ba as di kongwit ki sa teng to. Dan ray ndala poy mangangong balay ka sa teng ni. Te kalawan gitu company kata ka Patel company kalau yang nga ngi ngiting bansong ni namar ba kala don gini ki. Ha AK47 ki ibro ko ngau pimtan kam berguslay katang nasuto mga banpenya yang ka. Te Kisyong to ang pihak bantre lem kumtangan lada pipet national pingan IKCP. Jadi mo pet. Pihak bantre pendep itu ngin saya yaga Shlong baro agaway, yaga Tura baro agaway gini ki badai gini ki taun lani ki city jongi bat kajuai ro kunjo. Kajuai menta gidang yo yaga report nangalapan yaga report gidang yo yaga report baga namugot mentak lapoy hadu juai. Tang ba nagadaw ba gimpat yo bandi ya kini namar ba kalay namar ba kini ki pat ki bahe ki ban sani kilik. Kilik namar la slem ba ki simla la ban ayu ka te namar kata mentak ka lapoy te ngangai ba la gumno kam slem show ila yo ini ki bagan poy sabaro ki tlinging jong kinong song juai bat kumjo igini sa do me matadu sa po ka ko sa si jongai kin sa yo nang tay na mungot ka ka bam jaklia na marbalay nga wanra ya kani ka water supply gasos na po mungot na mar nga sauto isnong kim don harut jong kani ka wa umot kan bagawa matadu menta gala jaklia ba ga jing yo ijonga na mar gini ka euro baro ka jaklia ka to sa to kinong snong gila snong harut jong kawa matru nani kini jing dia klian nani ki to charawa matru namar kata na perkhat baka ka babhatam yingi namanta ka kot ka khia jumi idei banyo na tani ka mungot nang tay na so menting kanwan hasmeting bat kanwan sabar ka konsesi kabanga la jet yang aku mudong iklan stanat ban yo sngo kita ki kam bat ki mati mo ki ba phila no senyang ya kani ka imlang ka salang ne po Juai kamtam ni kani ka Juai constituency pat dei tang po Juai constituency dan dei tang po Janti Hills pila ai senyang jong pi mo ri ya borok ko wi ka jela mo nomor pila bat ko minister mo jong ka industry bat jong ka PHE nakaliang jong pi menta mo pila song that la kat nos nem menta la kamut la sipos nem ai pila la palat sipos nem mo nga la song that naga kam nomi kmat pa ba la don kat san nem kala don kat san nem la jandap kat san nem mo la jandap te nakaliang jong pi menta haba PUE
mo kom kini le se mene piong mo ba PUE ya kejing tko haba ya dei bat ki pat ba no song snong ba ya dei bat kejing ya dei bat upat ba mo kejing angnut jong pat ba le se ki pat ba kim long satisfy la ni kim long kim hun ya kani ka ei ka ba ka long menta hang ni hapo ka constituency jowai dan ka liang jong pi kom u riu rang ba u bala long teng u nong mi khmat pat ba u bala ya kit ya ba nam ta ka im ka yap jong pat ba hab ki shipos nem ki ba men shwa mo kamu syakri pat ba mo menta pidang don em ka jing angnut jong pi la ni pidang don jingmut ni em ban ya kit ya ba le ni ban tun rong lem nam ta ka ni ka im lang ka sa lang kumu beriu boleh syakri ya kinong chong ha mekalaya tham tam jaga ni ka konsesi jongi ke bandega tujuai amle konsesi ngai baginong mi khamat nang ni kim sem la trei na ka bantau pai ba kim sem la trei ni wa amle jongi le wa long menta na ka NPP hadin mo la job uja no menta la saksam klem wan mi cha konsesi klem ya kendo ki pai ba kita phone re ki myo hiu Dagila gumno di kwa banya keduk gitu ke bayak pun ong sepang seta na don kata kamu tre banya keduk di pai. Tekum ginong mi khamat habangi kwa aman sakri upai ba ka don kam dingi ba mangi ha ban tre no ban tau pai ba. Imdai ban pet. Balengi pet. Nga bangalong nong mi khamat ngam ju pet nga lai si tayo hang ni kumu minister nga wan hang ni apo ka juai konsesi. Hakani ka jing kiwan ki beriu nadu riu baje man step aduk dai baje man mit ngadep kap lais ngi masong ni nalor bangalong minister ngawan nang ni lais ngi banyak kendo pai ba banalor ki function ngawan ki function haginu ki function ki pagkon ngawan banyak don mentalang bat ki pai ba lamba ki function ngiyo jingmut si bon ki bagi dawa ya gijing don kam jong kini nong song serong nak kini dong ki cnat ki jing don kam jong ki konstitusi bat jong ki wei pat ki konstitusi ro nilai segi function ban tip ka jing don kam jong ki dong sok song jong ki tena kata kadau ngai begini ndakila job ki pergo piting ban ya kunduk pai ba tena mar kata ngai kumu sakri pai ba ngadai ngakwa ban pen biang ya kini ki pat ki ban salong hadin kat dongat ni sempat apa beni ki habangi ngilong ginong mi khamat ngi dei ban sakri hok yo pai ba ki dei ban ya kendo yangi bat ngi dei ban tre ya ka ka bagi dawa hakikam ki jam jongki ki kam snong kam thau lani ki kam ying kam sem jongki briu bat kumjo ro ban sol ya ka unemployment ni hab ban wat kilenti kumno ban ra ya gi development ban ra ki office batamai na ka banta ba kini ki kena gi bamanta lele ki bubun ki kena samna jongi ki brigu lapas ki dikri ki baper te haba gi lapas ki dikri ki baper la da gini gi jo ki office kin don hai gi brigu kin ro ki blok kam jam ka kamram jongi nong mi khamat ban wat ban pek ke bangila balle ngangala don lepa ka hukum perkat la don lepa ka plan ta pemerintah ngampat de ban keren ya ka don lepa ka plan kumno ban wanra biang ke office ke batamai hagani ka konstitusi kenang bagi niki kon samna jogi ke bala nang la start ke bala don ke kerdan ke fer kin yokam makin nem haban susong singi tia singi habagila don ki puli ki balam biang ya ki te kumbaga perkat ngalay to EP ya ka East Giant Hills ro kadai mangang bara ya ka motion na po assembly bagi support baro ki assembly bat ka house baro ka wairo ka larai bat gilayo ya ka clear kai ka plan jonga ka long ban pen jan ya ka jing sencar Saki pajba, pada kajo ke por baki kena samla jongi kini yok kam ya. Ndai tang ban wara igi district, haka por bangamu bekas ka motion giyo ya ka East Giant Hill district.
Ngiyo ia gani ka Southwest Kasil District. Ngiyo ia ka Southwest Karwil District. Lembaga support bergaji ajing mutpat. Jong ki wipat ginong may kamat halo jong kata kemusian ka bangalamup. Ngiyo ia gini nagmataman sol yaki unemployment haki sinong kitau jong. Sementara rong inon lakajong pat ka perkat nga sutu bah. Nadagi pa ba ki jet yang nga sutu bah ka ka formula ngan trebiang bangan wara biang ki office ki bubur haga ni posisi bat ki konsan ma jong ki nyok kami. Te pila don ka jing perkat na kaliang jong pi na ka ika seng mo ka ba pikwa ban ai jing sakri biang yu paj ba manta manga sutu ban na kaliang jong pi pikwa ban persiang biang ban long itai nong sakri paj ba mo na house nam arajar pholai le se bersawan menta pi kwa ban sim benta biang ban long tau no skri ya ka imlang ka salang te da pi long na ka liang jong pi la ban ya thu yang mo na ka eka parti la ne na ka eka political party ka pi don ya kata ka jing angnut bat pi don ya kata ka jing yo i jong pi ba pi la ban skri nam tau paj ba pi ba ngala batay pi mene Maria Ayu kunung wan ra igi scheme de ka forward pai Prime Minister ke India udeng BJP nganga sukto ngala long nong mi kamat lada kamdon ka central lada ngi metri lang bakas ada central government kata ka nginam la le namar ka state ka revenue kamdon nakbentaban penbiang ye kejutan kamang ni nganga sukto ba kumu beriu bolalong MLA RTM long minister nasutu ba bangat tiba nidan kam ya ka jingera jong ka government na India ngata balong ka central government dia nakata daw hoy ngalong nga job naka UDP kumu MLA namar ngayo lat ban late meeting sa tay nga ban ngayo lat ban long minister nasutu claim ka jingera jong ka central government ngimla man tao pertay po makalaya nakataka daw nga suto banga kajing kwa jong ma kajing angnut jong nga banyale ya kaning election nakamanta po wanra ya kajing don't come jong kinong song ni don't come ya kajing rap jong ka central government hapo kajing alam jong ka BJP namar kata nga suto banga ngalakut jumut banyale na kani ka party ka bangangay balada kipay ba gijit biang yang nga bangangay kinjit yang nga but ngan sawanra i development na kabanta kajignon kam jong kinong song hakandi ka konsesi bada ka state baro ka way namar manta ngalong state general secretary jong obisi te to papa ya dai berkata to frankly speaking mo ang no let's say ki paj ba ang ne ki don kajing perkat ba kata long ba kaseng BJP kampat da kipaj ba kim pada long accept lani kipaj ba ali sikim pediang lani hakanu ka long ba kum ba long mentangi hapok ka jela jungi dang don tang arngut te ha kajing yo i ki jong pi lani kajing sngotu ka jong pi ya kipaj ba thrai hang ni hapok joy constituency thrai ki long kloin em ban pediang thrai ya kani ka kata kajing mut jong pi mo le se nomar ba ka e kajing mut jong pi bat kajing mut jong ki wei le se ka don kajing ya per lani le se kajing mut jong a da kumwei jong pi da kumwei jong kwa pat ba da kumwei de ka jing sotu jong pi snow kumnu thrai habaya de kata pila thrai ban pen sotu lani pen sai pat ba habaya de bat kanika jing koridor kata ka jing ya ka deal mo na sentral bat hapo jong ka state fi di pai ba mantagi sutu ba walda dangam lek batai kiru mantagi la sutu ba ka ka BJP ka BJP apa ka jingalam jong nu prime minister Narendra Modi ji ulale shibun ba akikam for example kumunuksa haka lockdown beriu haka tu jing pang jong kani ka corona ka bawan na China bat ka bala spread baro goi ka partai ula pen bana ba dai ban khang snong bakan nam ya bit kani ka jing pang habala khang snong pidai ban song hai ying khop pin bam dei nei kumu beriu uba pek uba selu tu ya kani ka kam
upha yang kausan kilo sikli beriu bat udai bakin nam yap tangan bat kiwi jing harap ubat berapa ro bat pisah nampak tak jing ton kam cuki tang nak taro ke beriu gelas to hi kai ke BJP ke BJP kam semnalong komunal kum bagi don ki kato wat ningut ki beriu ke bapen to bakla kam tam ne gini ki politician ke ban yale nak laban ong nepi nak ne ka NPP nak Kongres nak giveaway pat berarti ki bakwa ban job election ki pensang tu bakla yo bai ba ge ong ba ke BJP kalong komunal menung kalong komunal na do ong ba spy kam semlong komunal ke jingai jong pi ngai la ka jong pila ban ngai ya nuru tim don jekhan ki perkhat ya ka amniam ki pensang tu bakla ki bro kam don kum kata ki pai ba mata ki sung tu ba ya ki Kristan ki yai la ka jong ki niam tan rai ki yai la ka jong ha ki Hindu ki yai la ka jong dan pun bori ka kam niam te to ya ka jing yu i jong pi la ni kam i wei ne ki riu rang ba pila ju long nomik khmat la bun tam po ke HADC pila don ke experience ke HADC ke ha apo district council pila long nomik khmat hang te pila so tu ba ke ai ka meaning la ni ke ai ke jingmut jong ka council bat pila long nomik khmat ru hang te po assembly pila tu hi ke ai ke jingmut jong ka assembly ba ya dei ba pat ba te kum ba ka jat ben riu jong gi menta ni ya dawa ya ni ka ILP ke ai ka stand jong pi ba ya dei ba ka ni ka ILP pat kum wei mo u riu rang ba pi ha ka jing dei bat ka ILP mo nga nam ong ai ruan lada ki pai ba ki don kami kata ka ILP kam don jin ban ILP kai ke jin ban ILP lada ngi job magi namara lada ngi job na kata ka parti BJP pi tarai kan don jin ban ILP lada barok ki kwa boyo si don tangkat tu kan ni ki bakwa ya kan ni lada ban pensau tu suai ki pai ba pi kwa si sya ne man yo ILP Lada ki pai ba ki kwa barok ban yo ILP kan nam petut ya ki ai barokoi kata kamu no problem em la kum bangi long menta kum ba constitution ka long menta ki yu i ru ki jing ya ki mo hadu ba ki la don ki jing ya ki bala boy se ki jing ya mensau ki jing ya huri hura la julor wat ki government properties la ne wat ki public properties ru ha ki jing ya ki baki dawa ka ILP tingi so tu sai ba ka jat bendu jongi ka don kam ya ka ILP te long kata ken long ba ngakeli ya pi long ba haka jing perkhat ke jong pi ken kum uriu rang ba lese kan ni ka ILP lese ka dei mo ta ka atiar ban yada ya ka jat bendu jongi kata ke ngong lada ka don kam ka ILP nagbanta basit ka ya ki interest jong ki briu balai kam long ha ni dadang ilong nong mi kamat kata kamut ngin dia kedua ke gini ki sen ki badawa ya kata ka ai ka jing dot kam jong ILP ke ai ka jing bentoy bat ka ai ka jing dot bentoy pide ban tip ya kata pide ban batai saya ngi subu la dawan ka ILP ka ai ka jing dot nong jong pide ban tip kum kinong mi kamat ngide ban tip ya kata bat ngide ban tip ru nagi pai ba ru su tu ba ya kata te nga ongang ni lada pi wa ya ka ILP ndon jing ban ILP lada kam don jing ta da ka bon ra ka ILP ta ka dei ka mat ka panga kwa ban ong pi pa haba pi kili yang ai kata te to mo ha haus nam ar khandai ha jing ya ki ILP syaban implement ya ka CAA mo men sya ka di CAB hadin ka tupat balada pas nadu na po Raja Sabha ada pas ya ketika bil tekim ta kala long CAA te pimut yang kini ke jingwan jong ki beru nabar ke kendiat mo long ba ki paj ba ki la dawa ki legislator jong ki ru pungut ki la ada pas ya ka resolution ha ba ya dei ba ki jing menjur jong ki ya ka jing dawa LP ki paj ba Henry haduk mentaru Amit Syah ong hatu kipor ba ong ba lebam Christmas chua ti haduk mentaru klempat ai respon habi ade bekeni ILP ke ai tra ke jing ngau jong pimot tra ke ai ke jing duna ni ke jing tko ba haba kila ada pas ke resolution ber haduk mentaru ki 4 yo la ni trai ke ai ke ba
Amit Syah umpat lak ban ai haduk mentah trai apa jadi kini ke ALP. Dia kata tu ngan ongkum no. Haka jinga dia berkata. Dia ngangek pat kalungkum dia. Lada kinong song senong makali ya ki kuat si cai ga ALP dia ke BTP. Dia ke BTP. Kam don jinga. Kitu giseng gi bayaki pai ba. Yaki no ban penlong BTP. Dia ki. Kai ke jinga joki. Pay benon kam development. ILP. Giveaway. Boundary dispute. Yang benar cengah. Lalu ke Assam kalong BJP, Meghalaya ay kalong BJP, boundary dispute ginsol, ILP ginsol, baru gijing dawa gi gila bandawa magi na central government. Hagipol Ay ka central government kala banle kan le gi na state ru gin le ya ay ka bang gi sutu kum ginong mi kaman. Te long hak tu gipol nga kan mau ban nakaliang jong nga laklet dia kadai ka statement kadai kawan na Amit Syah ne kadai tangka statement ke basuan ki kubur hamsaya mo ba naka central government ka ong ba lara ka jelam ekhoya ka kwa ka ALP to jit ba kala ka six schedule ne kala ka ALP ya ka jing ngau jong pi pe pila southern pila long kom MDC pila snutu ba ka ka respons ka six schedule but pila long artem komu legislator jong ka jela pila snutu mo te hak jing ya dei jing snutu be jong pi ya ka ni ka six schedule but ka ILP hatu ka don jing ya ketaan em ka ni ka six schedule but ka ILP Pi ya kata nimong ke jing dei bat kata nga ong ba menta namar ki bubun ki BJP ki ni election ladi ki kwa ILP te ya kita ki district council don company kada ka district council kini kinong pum bagi longi ILP ro kan man balik ni keren ni kita ki baru ki bom dan kam ben ya keren bagi long no mi khmat ngin justify mangi ha bagi lain sanu ho bagi keren ya kanu kam nada kami kanu day mangiban batay. Bagkam day mapinyo ILP ban penduk di Singapura. No. Kesuto ya kata. Tikinang may kamat yung ikim nang batay. Tikinyo ayo maki. Kima lalong tikiting ya kata baduk siksadal. Kimnot man presyo na margim day gi BJP. Subo man tanga bat pi. Pidew kupanga dew kon. Nga ong pi biday pan IPI. Tekajo suruh ke parti. Hah? Kajo. Semua mafi menta. Pimdai konu ta pimdai yaune. Utai rupan bisa na pi, uni upan bisa na pi. Pidon bisa tangkat ban aye yongwei. Pilam no. Na yung kon pin aye wum dem kon. Ti thôi nga. Kadai kata kamut ba nakaliang jong Amit Syah mo nakaliang jong ka central government kamut ba kim pai khmat than ye gani ka jingdawa jong kim patiau hiru ye gani ka jingdawa LP jong ka state Meghalaya jongi kamut kadai ba kim don ye ka will power jongki mo kapau kumta kamut ba kim don ye ka will power kapau kumta nama rubriu kainsting phi chimkhia ye ka kam ndala dei dagi birula jong ban pek ya ka state hak ni ya haban pressure pide ban le nama rapim le ka parti kan jano le do piro de kon yo pi wang le pim ai bisa kan pet le hab ai ha ta ka chu ka parti ro ka chu pi ga jing ya jan kejing ya long gawe kejing ya snau kata ka mut sen bagi la dawa haban tamalong larangi phai pataka katkum ka demokrasi polisi mo kariti sinsar pajba thai kum kata long kata te ka dei ka political agenda nri ka katkum ka demokrasi polisi te thai kamla di ban long kum ta ne kum no ne mo long kata long ban chu ya kren politically mo politically
ngala dem ong ya piu kun ba du kwa ki don ke jinga dei kanu kunu ku bang dawa de ban yo na de pima du pidu thia kajo kataru Namar bakum bangi UI menta kajat benriu jongi nadu kena red hadu bala temen kamut ILP gede ga main subject to ong em longkat kum ka ai ka bangi UI kat kum gani ka jinglong jingman menta ne phim juyo kendu ya kum kita ki briu ki ba lani phim juyo i ngatrai nga barok ki UI kata mo ba ki briu kat cabaya carum sanang lada ki kenthok ya kanu ka isu kajing angnut imat ki pajba hi ki angnut pelat ya ka ILP kata kai ngala ong ya pi ai bagi pai ba ginjit ya kata ka parti ke belak banai ILP kala banai dari ginjit dia ke parti ke belak ban ada usuong baik ya pi gumta la ka district council la ka ILP ha itu nama kata berulang keran depan pi gumta filan besutu balai ukuran gumta kuat baga mereka akan jadi ke BJP habadon kita ada ke BJP kita berjob habagi job ke penum ya ke dono jung nong keren unum keren percaya ke bagi dawa te haba kumta pi nakaliang jong pi mo pi don jingkermen ne emba ka BJP kan yok bungut ki legislator house nam arzat kulai longkat kum ka ai ka ba PUE ka kum ka jing sotu ka jong pi haka jing sotu juga ka long kum le ngangai ba ka BJP kan wan kan sencar haka state ba ka jing juga jing juga ka long ba la kumno kan sencar maka lada pin pai balai kini ke NPP balai ke sim ya gini ke armut ki BJP tangah armut ka minister gi balai ngi ke li pi ga baro ke biadon lang ni balai ka NPP ka UDP balai gini ki parti ndagila job ipet banya terlang bat ka central government balai Kisusu bagi mela tak percaya yang ni. Klaim ke central government. Namar kata gipai ba gede masuk tu dari banjit ya ke parti kaba don jinga dei bat kata iga central. To haba ya dei pat bat kani ka ba ya dei pat bat kata boong pi mo ba tang arngut reki yok minister. Te kamut ba long kani ka sorkar ka pementaru kalau long nok kumba ki depends bajaka BJP te to kendiat mo kumban su swa bangini penkut no ka jingya keren mo ngasukwa ipi pin ai ka full form jongka BJP full form jongka BJP kumno ka full form ka long ka kerteng bepura jongka BJP dah ka BJP te kamun Bharat Janata Party dalam kelakasi kata ketin Bharat Janata Party kedai ka parti jongkar India Tila dah kelah ka ketin English part ya kani ka Bharat Janata Party ka dah kelah English na mapiro la TV nomor ngalong pingadai ka parti jongkar India kabakan tup lang yang ni taken latangi kelabit to the specific words kan don kamman kala sa ketin pareng Nrai BJP kada mut kumtai. Kemut lada kelah kasih kemut ke parti jongkari India. Jongkari. Mo te kemut lada kelah English kemut National People Party. Bharat te kari ke. Ha. Em long kata kan long ba kibriu menta ki long ba ki kentat ke BJP. Mo kibun ki baong kita kentat BJP. Henry ya ka ki bai ba kim sam la kentat ya ke BJP. Namar ki kandidat jokaro ke Klemboni ka sedo. Ki duna ki kandidat. Bat pi ki bai ba ki kentat ya ke BJP namar la da pi bo ki kandidat ki bai ba ki soto ba ubomler kimje. Ada pibo dekat parti jong angel ro kita kamut kitip bau ni tu uksut kita kamut kinem jera.
Sesuatu mentah. Hai. Nada pijit, dia beriu ubah bahang, ubah kibriu kusania pijit. Kemudian kemen hi kibriu jongi kipet ya Oh, kemudian ya ubriu. Kim dapat ya kan dia kata tapi. Ya haban jit han pai yo beriu. Bala mantre beriu ubah beriu ba ya ki pai ba. Ba ginong jit ke ba ya ginong cong ka mai Pitarai pibu dong tu ru pai ba jit. Ha? Pibu kan di giriu kai, pitarai pai ba ki jit. Kinjit yang beriu ke bagi sania. Yang beriu bagi kisania bat kitip bau neu beriu untrai ba. Lepas tajuk ini. Kia ke parti kim dah ayutan henry kipek nangkong yang beriu. Kublai siboni pi kipat ba nopet nopila sa sistem nadu ka pastang nadu ka pokol. Ngin saya kenduk pat hakong video.